ka jingjia ïatyngkhuh kali ha Jorabat ha ka nohphai sngi jong ka 15 tarik u Nohprah 2023, arngut ki samla pule jong ka Don Bosco University Sonapur ki la duh noh ïa la ka jingim, katba uwei pat u la mynsaw jur hadien ba ka thuk thuk kaba ki shong ka la ïatynrah bad kawei ka truck ha ka jingkieng Jorabat. La ïathuh ba kane ka jingjia ka la jia ha ka por kumba 3 baje eiei, katba kitei ki lai ngut ki samla pule kiba la ñiah da ka thuk thuk kaba don ïa u registration number AS01EJ 7870, da ka jingthmu ban leit sha ka nongbah Guwahati, ynda poi ha katei ka jingkieng Jorabat ki la leit ban tynrah ïa kawei pat ka truck kaba don ïa u registration number NL01 AE 1887. Na ka liang ki bor pulit ka Jorabat ki la pynkit noh mar mar ïa kitei ki lai ngut ki samla sha Guwahati Medical College bad Hospital GMCH na ka bynta ban ïoh ïa ka jingsumar kaba kyrkieh. Hynrei sngewsih pat ba arngut na kitei ki samla ba kynthup ïa u Ketho Situo M na ka jylla Nagaland bad u Shreyan Roy na ka jylla Assam ki la khlad noh mar ïa poi ha katei ka jaka ai jingsumar, katba uwei pat uba la tip kyrteng kum u Ketho Situo Kratsutsu na ka jylla Nagaland uba la mynsaw jur u dang don mynta hapdeng ka jingshah sumar.